Seng Kongres menta kesengi kalau sedang ye kejingalap election MP shiteng samoy na yo mau kerwat hagani kejingalang patba lawan ye shimbenta da uba Vincent H Pala MP badim badu badairu ukertong jang ke Seng Kongres ha kejingya kun hagani ke election shiteng samoy haba ajingkran ha kejingalang uba Vincent Pala ulapen pau bashibun ki kampen roy ki lawan ra hapo kejela lingba kejingetre lang bat ke sarkar Kongres ha kisnam badang sensyar ya kejela ulaong baki babuan na kini ki kampen roy kim shamla pau pat ba hadu kata ha ketua por namar baki lat jing thu khubor pat ba kum ki social media kim pat long ki betre kam ha kum balong ha kini kisni uba pala ula kherwet jeru ya ka sarkar India ka balayalam da ka BJP da ka bakeno bakala persyang ban wanra shibun ki antmai ki bala ban kata ya ki kinhun yam kristan hapo kari India bar khamtam e ha ka than north east ha ka chu kapor ula kerpat ikipat ba jang ka southwest Khas Hills district bakin ai byang ya ka jingkershan ya ka Seng Kongres khanang ban nang pen klan shu ya ka roi kapar ha ka jela bat ban la ru ban yakhon persha ikinu kinu ki an ki ba ka seng ka nyo baki long ki ba leben ya ka hok jang ki pat ba ula ong baka Kongres kaldei ka way na ki seng san perthei kabala ban yang scam ban yakhon persha ya ka BJP hapo ka dorbar thau an jang kari Kiway pat kibala ay jingkeran hagani ka jingalang ki kintup oba barista tharnya secretary ka DCC oba ken pham vi kharlingdo president ka DCC oba ki lingkhoi working president ka MPCC oba Gilbert Kharaswai secretary ka ACC lambat kiway pat kinongya lam jang ka Seng Kongres Ladengi long procession, ladengi long synod, ladengi hapsim ke permission, ladengi penhap pengkeni gitu ki condition ngila bansa pan saja. Kata kajing jom kene ka anti corruption bill. Sekawai ka ba ima menta ka lomba ka BJP ka ladon ha ka bor. Menta kam perkat su kino kiniam. Kilai hapo Bengal menta klai ka bor. Kala khang bam sha su ban ot nasi wat ha ka bor ki it ki muslim menta kila jajar ki misha su. Na iman kene ki muslim kila iki bat ki babon ki bari masi kene ki Hindu kat ba ki babam ba ki masi kene ki muslim bat ki Kristen ki muslim ki om em to permi no ka an baya ka masi ka de pandai ka national animal mde shu ban ot mde shu manta ki Hindu ki babon ka lai ki sei ki masi bon ki badok kiri masi ki di bon ki badok ta sei manta ka ji ki ka bajor jom pai ba te kam slam ka ne ka jing penui ki an ki ba pher na iba kan muslim shu ba ka BJP kan hap hila ha ki jong ki jing bakla ki jong ka namar ka klam bishar ki India kumbade ban bishar lamba ke imlang ka salam andre ki bishar namata ka jumha jong kaniam